Ale, to ngin ïa mane bad dem ngon. To ngin ïa dem khohsiew ha khmat U Trai Nongthaw jong ngi, naba u long U Blei jong ngi, bad ngi long ki briew ka jaka phlang jong u, bad ki langbrot ka kti jong u. Da kine ki kyntien ngi khot sngewbha ïa phi iwei pa iwei kiba ïa peit lang ha kane ka YouTube channel, katba ngi ïa mane lang ïa U Trai Nongpynim jong ngi. Ban sdang ïa ka Sabbath School jong ngi, to ngin ïa phai sha ki kot jingrwai, jingrwai kaba 261, 261. Ha kylleng lyngkha dap kyrhai. To ngin ïa phai sha ki kot ba jong ngi, sha Ki Kam ki Apostol, ka dkhot, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 20. Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 20. Namar ngi ngim lah ban ym kren ïa kiei kiei ruh ïa kiba ngi la ïohi bad ngi la ïohsngew. To ngin ïa pyndem ki khlieh jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me A Trai ba me la ai ngi sa shisien ïa kane ka lad ba ngi lah ba ngin rakhe khuid ïa ka sngi ba kyntang kaba khuid ka jong me. Ngi ainguh ruh A Trai me la ai ngi kane ka lad. Wat lada ngim lah ba ngin wan sha ka ïing kyntang ka jong me, hynrei ha la ki jong ki jong ki ïing sop ngi lah ban ïohsngew bad ngi lah ban ïamane lang lyngba kane ka YouTube channel. A Trai, to theh U Mynsiem Bakhuid ba un don ryngkat bad ngi, katba ngi pule ngi ïasam ïa ki ktien jong me, ba ngin ïoh ïa ka jingshemphang bad ngin ïoh ïa ka jingkylla ha ka dohnud jong ngi ruh kumjuh, bad ba ngi lah ban aiti ïa lade met bad mynsiem. Kane ka dei ka lad, A Trai, ïa ngi ba ngin shakri ïa me lyngba ka jingpule bad ka jingsngap ïa ki ktien ki jong me. A Trai, to map ïa ki pop ki ryngkang jong ngi baroh ba ngi la leh. Ïa kine baroh ngi pan bad ngi nguh ha ka kyrteng jong me. Amen. Ha kane ka por, ka jingkynshew Sabbath School jong ngi, ngin ïalum ha la ki jong ki jong ki ïing. Ka Sabbaton ba la kyrkhu ïa phi baroh. Ai nguh ïa U Blei ba u la ai biang ïa ngi kum kane ka por ha kaba ngin lah ban wan ban ïa pule lang ïa ka ktien jong u. Hooid, phi lah ban ïohi ïa nga, bad nga ruh nga lah ban ïohi ïa phi. Phi lah ban ïohsngew ïa nga, hynrei nga ngam lah ban ïohsngew ïa phi. Nga ngeit skhem ba phi ruh phin don shibun kiei kiei ïa kiba lada ngi lah ban ïadon lang phin jin da la ïasam. Hynrei ha kum kane ka rukom pat ngim lah ban leh ïa kata, ka la long noh tang ba phin shu ïaishah bad ban sngap tang na kaei kaba nga don ban ïasam na ka liang jong nga. Hooid, nga la duwai, nga la pyrshang ban trei shitom, nga la pyrshang ban pule katba lah, nga la pyrshang ban khreh naduh ki bun bun sngi mynshuwa. Hynrei nga la duwai ruh hi ruh ba U Blei un long ryngkat bad ngi, khnang ba ka jingïapule lang jong ngi ha kane ka step kan ym long kaba lehnohei, hynrei kaba myntoi na ka bynta jong phi iwei pa iwei baroh. Sa shisien biang khublei shibun ïa ka jingïadon jong phi ha kane ka step, bad ngi ngeit skhem ba U Blei un long da shisha ryngkat bad ngi. Hashwa ba ngin sdang ban shim na ka ktien ka jong u, ngin ïa duwai na ka bynta ka jingpule jong ngi, bad ngin ïa duwai ruh na ka bynta kane ka jingkynshew ïa kaba ngi la dang shu dep lum. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kane ka long ka por kaba kyntang ïa ngi sa shisien biang. Namar kane ka lad kaba ngi lah ban ïa wan lang kumne baroh, lem ruh baroh kito kiba don ha la ki jong ki jong ki ïing temple ki jong ki, ïa kaban ïaroh bad ban ai ka burom sha me U Blei. Ngi ai nguh ïa ki jingkyrkhu jong me kiba me la theh halor ka jingim jong ngi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, na kawei ka khyllipmat sha kawei ka khyllipmat. Ïa ki jingkyrkhu kaba ngim lah ban thew bad ngim lah ban ñiew. Trai, ha kane ka por ngi ai nguh ïa me ïa ka jingkyrkhu jong ka ktien jong me, ha kaba ngin lah ban pule ha kano kano ka por kaba ngi mon. Ngi ai nguh ïa me ko Trai, kam shym don u pud uban khanglad ïa ngi, hynrei haduh mynta hi ka ktien jong me ka long ha khmat jong ngi. Kyrkhu ïa ngi katba ngi ïa phai sha ka ktien jong me, namar kata ko Trai, ngi la ïa pule baroh shi taïew ha la ki jong ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi katkum ka jingshemphang ka jong ngi, lyngba ka jingïalam U Mynsiem Bakhuid. Bad ha kane ka por ngin ïa pynshai bad ngin ïa kren biang sa shisien pat, khamtam na ka liang jong nga. Nga duwai ko Kynrad ba U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa ngi baroh lang. Kyrkhu ïa kane ka jingkynshew ïa kaba ngi la ïalum. Trai, da shisha ka long tang khyndiat eh, hynrei ngi ai nguh ïa me ba ïa kane kaba khyndiat men pynman roi. Sngew ko Kynrad ïa ka jingkhot kyrpad barit jong ngi. Ngi pan ïa kane ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Ka subject jong ka jingïapule jong ngi ha kane ka taïew ka dei ka jingsakhi kaba kmen. Ka jingsakhi kaba kmen. Nga la pule da ka Sabbath School phareng, ka ong winsome witnesses. Winsome witnesses. Nga la peit ïa ki dictionary kiba pher bapher. Nga la pule ïa ki katto katne ki jingbatai lyngba ki sermon lane ki jingïathuhkhana lane ki jingïashem mynsiem kiba pyrshang ban ïathuh shai. Kaba mut aïu kane ka ktien winsome? Ïa nga hi lade kam shym dei ka ktien kaba nga ju ïohsngew man ka por, ka dei ka ktien kaba ngam da sngewthuh shai, namar kata nga da pynlut pynngor kham bun ban sngewthuh kaba mut aïu kane ka ktien winsome witnesses. Hooid, ha ka Khasi la pyntranslate ïa ka, ka jingsakhi kaba kmen. Ka jingsakhi kaba kmen. Para bangeit, Katba nga peit lyngba ïa ki dictionary kiba pher kiba pher bad ki jingbatai kiba pher ba pher, kane ka ktien winsome witnesses, ïa kaba la pynkylla ka jingsakhi kaba kmen, ka don shibun eh ki jingmut. Haba nga ong shibun ki jingmut, ka mut ba ki jingmut kiba ïapher na kawei sha kawei. Ki ktien kiba ïapher ïapher, nga mut ki ktien kiba ïapher ïapher, hynrei kawei ka jingmut. Nga shu buh hangne tang kumba san ne hynriew tylli ïa kiba nga wanrah ha phi ïa ka jingmut jong kane ka ktien winsome witnesses da ka phareng lane ka jingsakhi kaba kmen. Ka jingsakhi kaba kmen. Ka jingsakhi kaba itynnad. Ka jingsakhi kaba khring. Ka jingsakhi kaba ai jingsngewbha. Ka jingsakhi kaba im. Ka jingsakhi kaba don jingmut. Ka dei ka subject kaba da sngewtynnad shisha. Ngi ïakren shaphang ka jingsakhi. Ba ka jingsakhi jong ngi ka dei ban long ka jingsakhi kaba kmen. Ka dei ban long ka jingsakhi kaba itynnad. Ka dei ban long ka jingsakhi kaba phuh samrkhie. Ka dei ban long ka rukom sakhi kaba khring. Ka dei ban long ka jingsakhi kaba ai jingsngewbha. Ka jingsakhi kaba im. Bad ka jingsakhi kaba don jingmut. Ka jingmut ba kynja mynsiem. Ïa ka dkhot kynmaw jong ngi la shem ïa ka na Ki Kam ki Apostol 4:20. Kito na phi kiba don ïa ki Baibl ha ki kti jong phi, sngewbha phai sha Ki Kam ki Apostol 4:20. Ka ktien kaba ong kumne: Namar ngi ngim lah ban ym kren ïa kiei kiei ruh ïa kiba ngi la ïohi bad ngi la ïohsngew. Namar ngi ngin ym lah ban ym kren ïa kiei kiei ruh ïa kiba ngi la ïohi bad ïa kiba ngi la ïohsngew. Hangne ki don lai tylli ki ktien kiba shon jingmut ha ka jingsngew jong nga. Kaba nyngkong ka long ka jingkren. Ngin ym lah ban ym kren. Nangta kaba ar ka long ka jingïohi. Bad kaba lai ka dei ka jingïohsngew. Hooid, parangeit bad paralok, ha ka jinglong jong ngi kum ki briew, bun sien ngi lah eh ban kren shibun kiei kiei shaphang kaba ngi ngim shym la ïohi. Ngi lah ruh ban kren shibun kiei kiei kiba ngim shym la ïohsngew thikna. Khlem da ïohi bad khlem da biang ka jingïohsngew, ngi lah ban kren shibun kiei kiei baroh. Hynrei ha ka jingïadei ba kynja mynsiem, ha kane ka jingïadei ba kynja mynsiem, ha kane ka jingpule jong ngi ha kane ka step, kane ka thew ïa kata ka jingïohi ba kynja mynsiem, ka jingïohi ïa U Jisu keiñ. Hato ngi ïohi? Hato ngi ïohsngew? Lada ngan kylli ïa ka jingkylli kaba ong, katno ngut na pdeng jong phi kiba la ïohsngew bad kiba la ïohi? Te nga tharai kin don shibun kiei kiei kiba phi don ban ong bad ban jubab. Hynrei don na phi kiban ong hooid. Don na phi pat de kiban ong em. Don na phi kiba sngew ba kane ka jingkylli ka long kaba don jingmut. Bad don na pdeng jong phi pat lehse kiba sngew ba kane ka long ka jingkylli kabym da don jingmut haduh katta katta. Ka don ka por ha ka jingïashem jong nga hi shimet. Ka don ka por ha kaba nga shem ïa ka kut lad, ha kaba ngam lah ban sngewthuh lada ngan ïaid na ka liang ka diang ne ngan ïaid na ka liang ka mon. Lane lada ngan leh ïa kane ne lada ngan leh ïa katai. Lane lada ngan leh ïa kane ne ngan ym leh ïa katai. Ka don ka por kaba da shem shitom haduh katta katta ban rai. Ngam don jingshemphang, ngam don jingnang jingstad ban rai ïa kum kita ki jingrai. Bad ki la don teng ar, lai, saw sien ki por ha kiba nga sngewthuh ïa ka jinglong bym bit dor. Nga sngewthuh ïa ka jinglong bym bit bad bym lah ban pan, ban ong, ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Hynrei ha ka jingkut lad jong nga bad da kata ka jingngeit kaba rit eh ka jong nga, nga la duwai ha lade bad nga la ong, ko Blei, lada ka long kaba lah, bad nga tip ba ka long kaba lah namar ba me don shibun ki lad bad ki lynti da kaba kumno ban kren ha ki briew kiba wad ïa me. Bad nga la ong, lada ka long kumta, lada ka long kaba lah, sngewbha pynpaw ïa nga ïa ka mon jong me, ïa kaei kaba nga dei ban leh. Lyngba ka jingphohsniew, lane lada ka long kaba lah, da kata ka jingphasiaw ba ngan ïohsngew ïa ka sur ba kynja Blei kaban ïalam bad kaban pyni ïa nga ïa kaei kaba nga dei ban leh. Hynrei kane ka long ka jingpan jong nga, hynrei da shisha ngam shym sngewthuh ha kano ka rukom U Blei u jubab ïa nga. Hooid, ha ka jingïaid lynti ha ka jingim jong nga, nga tip ba man kawei pa kawei ka kyndon, man kawei pa kawei ka sienjam, U Blei u long ryngkat. Hynrei haba nga poi kum kita ki por, ngam da sngewthuh shai ha kano ka rukom kaba U Blei u pyni ïa nga. Hynrei nga tip u pyni. Hynrei ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli mynta ka long, kumno ban ïohsngew ïa U Jisu? Kumno ban ïohsngew ïa U Jisu? Nga tharai phin don ka jingpyrkhat kiba bun, ka jingmut kiba bun halor jong kane ka jingkylli. Hynrei ngan shu pynpaw ïa phi tang ïa kaei kaba nga sngew na lade. Kawei na ki lad bad ki lynti ha kiba ngin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Jisu Khrist, ïa ka ktien ka jong U Jisu, ka long na ka ktien jong u hi, ka Baibl. Ngin ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, ïa ka sur jong U Jisu Khrist, ïa ka sur jong U Mynsiem Bakhuid lyngba ka ktien jong u, ka Baibl. Ka ktien kaba im, ka ktien kaba u la kren ha phi bad ha nga. Sa kawei, kumno pat ban ïohi ïa U Jisu? Kumno pat ban ïohi ïa U Jisu? Lada phin phai sha ki Salm kaba 96, ki Salm lynnong kaba 97. 97 ka dkhot kaba 6. 97 ka dkhot kaba 6 ka ong kumne: Ki bneng ki pynbna ïa ka hok jong u, bad ki kynja bynriew baroh ki ïohi ïa ka burom jong u. Ki bneng ki pynbna ïa ka hok jong u, bad baroh ki briew ki ïohi ïa ka burom jong u. Nga shait sngewtynnat eh ban peit ïa ki met bneng. Nga shait sngewtynnat eh ban peit na kawei ka jingshem jong ki scientist katba ki pyni ei ha ki YouTube. Bad ka long kaei kaei kaba nga i phylla bad kaba nga da sngew phylla shisha, kaba la pynlong ïa nga ban pyrkhat ba da shisha U Blei jong ngi u long U Blei uba khraw. Tang ïa kaei kaba u briew u la lap, ka long kaei kaei kaba phylla haduh katta katta. Katno toi kita kiei kiei ïa kiba u briew um shym pat sngewthuh. Haba ngi peit ïa ka khyndew, ka long kumjuh. Ka khyndew jong ngi ka dap da kiei kiei kiba phylla. Ngi lah ban ïohi da kaba shai ïa ka burom ka jong U Blei, ïa U Blei lyngba ka jingpynlong ka jong u. Hynrei sa kawei ka jingjubab kaba nga kwah ban kham shon, ka long ïa kaba phin shem na ka Korinth kaba ar, 5 ka lynnong 7 ka dkhot. Na ki ar ki Korinth 5 ka lynnong 7 ka dkhot. Ka ktien U Blei kaba ong kumne: Namar ngi ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Ngi ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Hooid, ka long kaba donkam eh ïa ngi ba ngin ïohi. Bad ba ngi dei ban ïohi, ba ngin kren, ngi dei ban ïohsngew, bad ngi dei ban ïohi. Ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin ïohi. Hynrei ha sngap ngan pule ïa phi ïa kawei na kine ki jingthoh ïa kiba nga la sot na kawei ka jingthoh, kaba ong kumne: Ngi ïaid da ka jingïohi jong ka jingngeit. Ngi ïaid da ka jingïohi jong ka jingngeit ha U Jisu uba la ïehnoh ïa ka bneng bad ban wan shim ïa ka jingïap kaba dei ka jong ngi. Ngi ïaid da ka jingïohi jong ka jingngeit. Ko ki para bangeit. Namar kata, lada ngi mon, lada nga nga mon, lada phi phi mon ban ïohi ïa U Blei da shisha, ngi lah ban ïohi ïa u da ki khmat jong ka jingngeit jong ngi. Ngin ïa poi mynta sha ka sngi kaba nyngkong jong ka jingïapule jong ngi. Ka sngi kaba nyngkong jong ka jingïapule jong ngi ka kren shaphang ki jingsakhi ba artatien. Ki jingsakhi ba artatien. La pynkylla, ki jingsakhi ba artatien. Hynrei hangne nga kwah ban pynpher khyndiat. Namar ba nga kham sngew ïoh jingmut ha kane ka por ban pynkylla ïa kane khyndiat da kaba ong ki jingsakhi ba khlem khmih lynti. Ki jingsakhi ba khlem khmih lynti. Lada phin phai sha u Markos 5:15 haduh 20. 5:15 haduh 20, hangne phin shem ïa U Jisu bad ki synran jong u. Ynda haba ki la jam sha shiliang jong ka duriaw Galili, ki la poi sha ki thaiñ jong ka Gadarin. Bad dei hangne ki la lap ïa uto u briew uba shong ksuid. Ngi baroh khoit nga ngeit skhem ngi kynmaw ïa ka jinglong jong u. Ïa u la teh la khum, ïa u um lah shuh ban shong ha shnong ha thaw namar u long u briew uba pynmynsaw. Bad kumta ngim tip lada ki la teh ïa u hangto ha jingtep ïa ka ban shong hangto ne u la shu pynlut por da lade hi sha kito ki lum jingtep ha kato ka por. Hynrei u la long u briew uba la sheptieng da ki briew baroh. Uba ki ksuid ki don haduh 2000 hapoh ka met jong u. Hynrei kaei kaba ngi ïohi hangne ka long ba ynda haba U Jisu un tang shu wan hajan jong u, u la ong, "Ko Jisu, kaei me don ban leh bad nga?" U la kyrpad ïa u ba un ym pynsaja ïa u. Bad ngi ïohi ba ha kane ka jingïathuhkhana ngi shem ba U Jisu u la pynkhiah ïa u. Bad hadien ka jingpynkhiah jong u, une u briew u la kyrpad ban bud ïa U Jisu ba un ïaid ban ïalap bad U Jisu. Hynrei ka jingjubab kaba u ïoh na U Jisu ka long, "Khie leit phai sha la ïing. Khie leit phai sha la ïing." Haduh katno keiñ une uba pang ksuid u tip shaphang U Jisu. Ym dei tang ban shu leit phai sha ïing. U la ong, "Khie leit phai sha la ïing bad ïathuh ruh haduh katno ba U Blei u la leh ïa ka jingim jong me. Khie leit phai sha la ïing bad ïathuh ruh haduh katno ba U Blei u la leh ïa ka jingim jong me." Katba ngi pule ïa kane ka jingpule, ka la pynlong ïa nga ban pyrkhat, ngam tip phi phi ïa pyrkhat kumno katba phi ïa pule ïa kane ka jingïashem. Ba ka long kaei kaei kaba long, ngi lah ban ong ba ka jingjia kaba khlem da khmih lynti. Ba na une u briew uba pang, uba shong ksuid, uba ha ka jingshisha, ha ka jingpeit briew, ka long sa tang ba un ap ïa ka jingïap. Hynrei na une u briew uba pang ksuid, na une u briew ubym don kano kano ka jingpynpule Baibl, na une u briew uba nga ngeit skhem ubym don ha ka balang, na une u briew ubym shym don kano kano ka training, ka Bible training, hynrei kyndit kyndit u la kylla long u nongsakhi, u evangelist. Ym tang sha kita kiba ha ïing kiba ha sem la jong, ym tang ha ka shnong la jong, hynrei sha ki shnong kiba bun kiba don harud jong ka duriaw Galili. Kumno keiñ ko para bangeit, ko paralok, ma phi bad ma nga? Katno keiñ ba ma ngi pat ngi la tip shaphang U Jisu? ba ngin sakhi ïa u Jisu, ngi dei ban tip uei u Jisu. Ka mission theme jong ngi ïa kaba ka naduh General Conference ka la ïai ban bad ïai ban baroh shi lynter, ka long: Nga ngan leit. Nga ngan leit. I will go. Ka mission jong ngi lyngba kine ki snem kiba la kham bun kiba la leit, ka la thaw bun bun ki lad da kaba kumno ba ki dkhot balang, ma phi bad ma nga baroh, ba ngin don ka bynta ha kaban trei ban long ki nongsakhi. Hooid, ki la don ki program kiba bun ïa kiba ngi la ju ïoh man ka por bad man la u snem. Bad kum ban shu pynkynmaw ïa phi, kawei na kito ki program kaba ngi ju ïoh ka long ba ka mission jong ngi ka thied ïa ki kot, ka shon ïa ki kot, bad ïa kito ki kot ngi la ju pynbna man la ka por, na kawei ka por sha kawei ka por, ha ki jingïaseng, ba ngi dei ban thied ïa kito ki kot kiba 25, 30 tyngka, bad ïa kine ki kot ngi dei ban ïasam ïa ki sha ki bahaïing basem, sha ki paralok jong ngi, bad haba ngi leit ngi wan kat shaba ngi poi, ba ngi dei ban ïasam ïa kine ki kot. Hynrei kaei kaba la jia, kaei kaba ngi la ïohsngew, ym dei tang ha kane ka conference jong ngi kaba hangne, hynrei ha ki conference bad ha ki section bad ki region kiba ïapher ïapher jong ka North East bad wat shabar ruh, ka long ba ngim shym la leh ïa kane ka bynta ïa kaba ngi dei ban leh. Ki kot jong ngi ïa kiba la shon da ki phew hajar, haba shu shim kyllum lang ka dor jong ki kot kiba la poi da ki phew lak. Hynrei ïa kine ki kot la shu stock ïa ki ha ki office jong ngi, la shu stock ïa kine ki kot ha ki ïing mane ki jong ngi, bad kine ki kot tang khyndiat eh kiba la ïaid sha ka kti jong ki para bangeit. Ka theme jong ka conference, I will go. Nga ngan leit. Ka long ba ma ngi baroh khoit, ma ngi baroh khoit ngin shim ïa kane ka lyngkor ha lade hi, ba ngin leh ei ei bad ba ngin sakhi, ngin long ki sakhi na ka bynta jong U Blei hangno hangno ba ngi don. Hooid, ha ki katto katne ki por kiba ngi shem ba ngi don ka jingkylla kaba mut, ha ka por jong ka jingkylla ba mut, ha ka por, lehse ha ka por kaba ngi shah pynbaptis, lane ha ka por kaba ngi ïohsngew ïa ka jingïalap, ha ka por kaba ngi shem ïa ki jingeh, bad ki don ki por ha kiba ïa ka mynsiem jong nga bad jong phi la ktah, bad ngi sngew ïa kata ka jingkhia ha ka mynsiem jong ngi, bad ngi pyrkhat, bad ngi ong ba nga ngan leh ei ei na ka bynta ban khring mynsiem. Hynrei kane ka shu long tang katto katne por, hynrei suki suki khlem da poi pyrkhat ka la shu jah rngai noh na ka jingsngew jong ngi. Kawei ka jingïashem bad kawei ka jingïohi ïa kaba nga ïohi ha kane ka jingïashem ka jong une u briew uba pang ksuid ka long ba lada ma nga bad ma phi ngi don wat tang ïa kawei ka khubor, ka khubor jingïakynduh bad U Jisu, ka la biang ïa phi bad ïa nga ba ngin mih shabar bad ba ngin long ki nongsakhi. Hynrei para bangeit, nga tip skhem ba phim don tang kawei ka khubor. Phi don shibun ka khubor. Nga don shibun ki khubor. Namar kata balei kein ngin ym lah ban leh? Lada une u briew uba shong ksuid, tang kawei ka jingïakynduh bad U Khrist, u la kylla long u evangelist, u nongtrei, u nongsakhi sha ki 10 shnong jong ka Dekapolis. Balei kein ma nga bad ma phi ngin ym lah ban shim ïa ka jingïakob ba ngi ruh ngi dei ban leh? To ngin shim khia ïa kane ka program jong ka balang ka jong ngi. Mynta ka sien ka don ka program kaba ki buh na ka bynta ka 2020 snem haduh 2025 snem. Lada ka long kaba ibit ba U Blei un dang pynsah ïa kane ka pyrthei. Ba ka program jong ka balang ka long, nga ngan leit. Ba mut iwei pa iwei na ngi, iwei pa iwei na phi, phin ong ha lade hi, nga ngan leit. Nga ngan leit. Ka bynta kaba ar, ka jingpynbna ïa U Jisu ba la mihpat, ïa kaba la shem ha u Markos 16:1 haduh 11. Markos 16:1 haduh 1. Kane ka dei ka step kaba ka step jong ka jingsngewsih, ka dei ka step jong ka jingdum, ka dei ka step jong ka jingbankhia, ka dei ka step jong ka jingduh jingkyrmen, ka step jong ka jingduh jingkyrmen. Kine ki lai ngut, ka Mary nong Magdala, ka Mary ka kmie jong Jakob, bad ka Salome. Hadien ka jingpynkhreh jong ki ïa kine ki jingsleh, ki la mih na ïing bad ki la pyrkhat, mano kein ban pyntyllun ïa u maw na ka jingkhang jong ka jingtep. Katba nga pyrshang ban wad bniah haduh katno ka jingkhia bad ka jingheh jong une u maw uba don ha khmat jong ki jingtep kiba kum kine. Ki nongthoh Bible, ki nongthoh, ki scholar, ki nongwad bniah jong ka Bible, ki shem kiba ki don ki thliew kiba kham heh, ki don kiba kham rit. Hynrei la kumno kumno ruh, uba rit tam hi un long kumba 4 phut ka lynter, 4 phut ka pynkiang, bad 1 phut ka jingrben. Bad ki don pat kiba haduh 6 phut ka lynter, 6 phut ka pynkiang, bad 1 phut ka jingrben. Te lada kane ka dei ka jingheh jong u maw, da shisha kan long ka bym lah ïa kine ki lai ngut ki kynthei ba kin khylli ïa une u maw. Hynrei ki la leit. Khlem da tip mano ban khylli ïa une u maw, ki la leit. Bad ynda ki la poi ha ka jingtep jong u Jisu, ki la ïohi ïa kaei kaei kaba i phylla, ba u maw um don shuh, ïa ka jingtep la plie. Bad ynda haba ki la wan kham shajan ban khmih shapoh ka jingtep, ki la ïohi ïa u samla uba phong da ki jaiñlieh. Bad une u la ong ba u Jisu u la mihpat. Um don shuh hangne, u la mihpat. Markos 16:6. U la mihpat. Kane ka long ka khubor kaba la pynkyndit ïa kine ki lai ngut ki kynthei. Hynrei ka dei ka khubor jong ka jingkmen, na ka khubor jong ka jingïap sha ka khubor jong ka jingim, na ka khubor jong ka jingartatien sha ka khubor jong ka jingngeit skhem. Ki la ïohi da la ki jong ki khmat ïa u Nongpynim uba la mihpat. Bad khyndiat por hadien, ka Mari nong Magdala ka la shem ïa u markhmat. Kaei kaba jia hadien kane ka long ba da ka jingkmen ka bym lah shuh ban shemphang, ka Mari ka la leit phai bad ka la leit ïathuh ïa ki synran kiba dang don hapoh jong kawei ka kamra. Ha kane ka jingïathuh jong ka, ynda ba ka la ong ba u Jisu u la mihpat, ki synran kim shym la ngeit. Kim shym la ngeit. Lehse ki la pyrkhat ba kane ka kynthei ka la khleh bieit. Kane ka long kaei kaei, ko ki para bangeit, ki Sabbath School member. Kane ka long kaei kaei kaba ngi hap ban pyrkhat bha ha ka jingim jong ngi. Ki synran ha ki lai snem ïa kiba u Jisu u la don ryngkat bad ki, u la ju kren man la ka por ban pynkynmaw ïa ki shaphang ka jingim jong u ha kane ka pyrthei, bad khamtam u la pynkynmaw ruh ïa ki shaphang ka jingmihpat jong u, ba ngan khylli, ngan tei pat ïa kane ka templ tang hadien lai sngi. Hynrei kiei kiei kim shym la rung ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat jong ki. Ynda haba ka khubor jong ka jingmihpat ka la poi, kim shym la ngeit. Para bangeit, ngi ïa pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki don shibun eh kiei kiei ha ka ktien jong U Blei, ki jingkular kiba bun. Hynrei hato ngi ngeit ïa kine ki jingkular? Haba phi pule ïa kine ki jingkular ki jong U Blei ha ka Baibl, hato phi ngeit ïa kine ki jingkular? Ngin ïa poi noh sha ka bynta kaba lai. Ka jingim kaba la kylla ka wanrah ïa ka jingkylla. Ki Kam ki Apostol 4:13. Ka jingim kaba la kylla ka wanrah ïa ka jingkylla. Hangne ngin shem, ngi shem ïa ka jingïalap bad ïa ka jingpynkhiah. Ba u Petros bad u Ïoannis ha khmat jong ka templ hapoh Jerusalem, ki la pynkhiah ïa u briew uba dkoh. Ki la pynkhiah ïa u briew uba dkoh. Bad ynda haba ka khubor ka la bna sha ki briew, bad shibun eh ki briew ki la wan ban peit ïa kaei ïa kaba la leh ïa une u briew uba dkoh uba don ha khmat jong ka templ. Katba ki briew bad u paidbah kiba bun ki dang wan hangne, ka la long ka lad kaba khraw ïa u Petros bad ïa u Ïoannis ba kin sdang ïa ka jingïalap jong ki. Bad ki la kren shitrhem shaphang u Jisu, u Jisu u Khun jong U Blei. Hangne ngi phin shem ba ka don ka jingkylla kaba mut kaba khraw ha kaba shibun ki briew ki la kohnguh bad ki la ngeit ïa u Jisu. Ka long kaei kaei kaba ki briew ki ïohi ïa ka jingphylla, ka jingkylla. Ki briew ki wan ha kane ka jingïalang, ha kane ka jingïalap bad ki la ïohi ïa ki jingkylla kaba khraw na u nongtong dohkha sha u nongïalap, na u khun jong u pyrthat sha u Ïoannis uba ïeit eh, na ki jingangnud bad ki jingwad ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei sha ka jingthrang ïa ka bneng. Kaei kaba wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim jong kine ki briew? Para bangeit, kaei keiñ phi tharai kaba wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim jong kine ki briew? Kaba nyngkong hi kaba wan ha ka jingmut jong nga ha kane ka por ka long ka jingngeit. Ka jingngeit keiñ. Ha ki Hebru 11, hangto phin shem, Hebru 11 ka lynnong. Kito na phi kiba don ïa ka Baibl, sngewbha ïa phai sha ki Hebru 11 ka lynnong. Hangne phin shem ïa ki kpa tymmen jong ngi ba ka dei ka jingngeit kaba la pynlong ïa ki kumba ki long. Ka dei ka jingngeit kaba pynlong ïa u Abel ba un kohnguh ban ai ïa kata ka jingkñia kaba dei biang katkum ka jingkwah jong U Blei. Ka long ka jingngeit ha kaba u Enok u la ïaid bad U Blei u la shim noh ïa u. Ka long lyngba ka jingngeit ba u Noah u la ïeh ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei bad u la pynlut ïa ka por jong u ha kaba ïalap bad ban tei ïa ka ïing lieng. Ka long da ka jingngeit ba u Abraham u la ïeh noh ïa la ka jong ka ri bad ban leit sha kata ka jaka ïa kaba um da tip thikna ba u leit shaei. Ka long da ka jingngeit keiñ ba u Moses um shym la jied ïa ka ri Egypt, hynrei u la jied ïa U Blei. Bad kumta ka long ter ter ïa kiwei kiwei baroh ki nongïathuhlypa bad ki Khristan bad ki martar bad kiwei kiwei baroh kiba ïeit bad kiba ngeit ïa U Blei. Bad ka long kumjuh ruh lada ngi kwah ban don ïa ka jingkylla ha ka jingim ka jong ngi, ka long ïa ngi ruh kumjuh da ka jingngeit keiñ. Haba U Jisu u la pynkhiah, phi kynmaw ne em, katto katne sien, kham bun sien ha ka jingshisha, ha kaba ynda haba U Jisu u la pynkhiah ïa kito kiba pang, u ong ka jingngeit jong phi kaba la pynkhiah ïa phi. Lada kan don kano kano ka jingkylla ha ka jingim jong phi bad ha ka jingim jong nga, ngi dei ban pyndonkam hok ïa ka jingngeit jong ngi. Sa kawei, ka mon ban jied. Lada ma phi bad ma nga ngim jied, yn ym lah ban leh ei ei ruh em ïa ngi. U Blei u la buh ha ngi ïa ka jingjied. Lada ma nga hi ngam jied, lada ma phi hi phim jied, yn ym lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim jong ngi. Ka jingaiti lut, ka jingaiti lut ha kata kaei kaei kaba ngi ngeit bad ha kata kaei kaei kaba ngi la jied. Ka jingminot ïa ka ktien ka jong U Blei kan wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim jong phi bad ha ka jingim jong nga. Ka jingïeit ïa U Blei, lada phin pule ha ki 2 Korinth 3:18, 2 Korinth 3:18, kaba kren hangne ba da kaba ngi khmih ïa U Blei, ïa ngi yn sa pynkylla sha ka burom jong u. Lada ma phi bad ma nga ngi thrang bad ngi kwah ban don ïa ka jingkylla ha ka jingim ka jong ngi, ka long da kaba ngi khmih bad ngi peit sha U Blei bad ïa ka jinglong jong ka jingim jong phi bad jong nga, yn sa pynkylla ïa ka sha ka burom ka jong U Blei. Ha Ki Kam 4:13 phin shem hangto ïa kaei kaba ki briew ki kren ynda haba ki la ïohi ïa kine ki arngut, u Petros bad u Ïoannis. Ynda haba ki la ïohi ïa kane ka jingkylla kaba long na ka jingdum sha ka jingshai, ki la ong ba kine ki briew ki la don bad u Jisu. Ka don ka jingkylla ha kine ki briew. Kine ki briew ki lah ban kylla kumba ki long kumne. Ka dei namar ba ki la don bad U Jisu. Da shisha, lada ngi kwah ban don ka jingkylla ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban don bad U Jisu. Para bangeit, phi la ju pyrkhat ïa kata? Ba ngi dei ban don bad U Jisu. Ym tang shisien lano, ym tang ha ka por kaba ngi shem jynjar jingeh, em, ha ki por baroh. Ïaid bad U Jisu kumba u Enok u ïaid. Ka khubor kaba bha ka long, nga ong ïa kane, ka khubor kaba bha ka long ba lada ngi mon, ngi lah ban ïoh mad ïa ka jingkylla. Lada ngi mon, ngi lah ban ïoh mad ïa ka jingkylla. Mynta ngin poi sha ki bynta kaba saw bad san ha kajuh ka por, kaba kren shaphang ka jingïasam ïa ka jingïashem jong ngi. Ka jingïasam ha ka jingïashem jong ngi bad ka bor jong ka jingphla shem mynsiem. Ïa kaba ngin ïa phai sha Ki Kam ki Apostol 26 ka lynnong, lynnong lajan baroh kawei. Hangne phi shem ïa ka jingïathuh ïa kaba u Paul u hap ban ïeng ha khmat ka khet jong u Syiem Agrippa. Kaba ïasam ïa ka jingïashem jong ngi bad ka bor jong ka jingphla ba kynja mynsiem. Ngan kren khyndiat shaphang ka bor jong ka jingphla ba kynja mynsiem. Kane ka dei ka jingthoh kaba la sot pat na kawei pat, ïa kaba ong kumne. Ka ong ba, man kawei pa kawei ka jingphla ba kynja mynsiem kaba ngi ïohsngew, ngi pule, ngi sngap, ka don ka jingpynïasoh bad ka jingthaw dur ha ka jingmut jingpyrkhat bad ha ka dohnud jong ngi. Balei ba ka jingphla ba kynja mynsiem, ka jingphla shem mynsiem ka long kaba donkam? Uwei na ki nongthoh u ong, man kawei pa kawei ka jingphla ba kynja mynsiem kaba ngi ïohsngew, kaba ngi pule, kaba ngi sngap, ka don ka jingpynïasoh, ka jingpynïadei bad ka jingthaw dur thaw dar hapoh ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Na kata ka daw, ka jingphla jingshem mynsiem ka long kaba don bor ha ka jingim jong ngi. Hangne ngi shem ïa ka jingphla kaba khraw ïa kaba u Paul u la ïeng bad u la phla ha khmat jong u syiem bad ha khmat jong kiba bun ki nongsynshar. U syiem Herod Agrippa uba ar, ïa uba la buh antad ïa kine ki snem kiba u im naduh ka snem 27 haduh 93. 27 haduh 93. La thung ïa une u syiem Agrippa kum u nongsynshar da ka hima Rom. Ha kaba nyngkong la buh ïa u ba un long u nongsynshar ban peit ha ka templ. Kata ka mut ba u long u, ka mut ba u dei u rangbah lyngdoh ne uei uei u ban tuklar ïa ki kam niam. Hynrei tang ba un shu peit ba kan don ka jingsuk jingsaiñ ha ka rukom pynïaid jong ka niam, ha ka jingïadei bad ka rukom synshar jong ka hima Rom. Nangta suki suki pat u la kylla long u syiem. Une ha ka jingshisha, ka tynrai jong une u syiem ka long ba naduh u kpa jong u, uba dei u Herod Bakhraw, ki wan na ka jait Edom, kaba dei ka jait jong u Esau. Une u la kylla, te lyngba ka pateng ki la bat bad ki la ngeit ïa ka jinghikai Jiw. Hynrei ka jinglong kaba shisha jong une u syiem hi, u Agrippa, ka long ba hapoh shabar, ngan ong noh, shabar hi u pynpaw bad u pyni ba u long uba ngeit ïa ka jinghikai jong ki Jiw, Judaism. Hynrei katba hapoh ka dohnud jong u, u dei u nong Rom. Shabar u long u Jiw, hapoh ka dohnud u dei u nong Rom. Hooid, u don ka jingtip kaba jylliew shaphang ka jingthoh bakhuid, shaphang ka jingngeit jong ki Jiw. Hynrei ha kajuh ka por u dei uba bat skhem ïa ki lynti, bad ïa ki jinghikai ïa kiba u la ïoh na ka Rom. Ha khmat jong une u syiem keiñ, u Paul u hap ban phla ïa ka jingphla kaba khraw. Hooid, ngi ïohi ha kane ka jingïashem ba ynda haba u Paul u la kren bad u la ïathuh lut ïa ka jingïashem ka jong u, u la kyrpad ïa une u syiem ha ka jingshisha, u ong ba sngewbha ai por ïa nga, sngewbha sngap ïa nga. Te ha kata ka jingkren ka jong u Paul, ha kata ka jingbatai ka jong u Paul shaphang ka jingïashem jong u bad u Jisu, ka la don ka por ha kaba ki la ong ïa u ba keiñ noh ko Paul, me la khleh bieit. Me la khleh bieit. Namar kata ka jingbatai ka jong u Paul ka long kaba u la batai naduh ka dohnud bad ryngkat bad ka jingshitrhem, da ka jingkut jingmut ba nga dei ban batai shai ha khmat jong kine ki nongsynshar bad une u paidbah ba u Jisu u dei uei. U la sdang ban batai to na ka jinglong kaba rim jong u ba u long u nongpynshitom beiñ. Nangta u la wan ter ter kumno ba u Jisu u la paw ha u ha ka lynti sha Damaskos. Bad kumta ter ter u la pynpaw, u la ïathuh ruh ïa ki shaphang u Jisu uba la mihpat, shaphang u Jisu uba la leit noh, bad u Jisu uban sa wan, bad kumta ter ter shaphang kata ka jingkyrmen ïa kaba u bad baroh kiba ngeit ki don. Hynrei kaei kaba ngi shem hangne ka long ba ha kaba kut jong ka jingbatai ka jong u, u syiem Agrippa u la kren, u la ong, sa khyndiat, sa ba men pynkylla ba mut ïa nga. Para bangeit, kane kam dei shisha ka jingkren kaba naduh ka dohnud jong u ba u la jan kylla kaba mut. U syiem Agrippa, ha ka dohnud jong u hi, ha ka dohnud jong u hi, um ai jaka ei ei ruh ïa u Jisu Khrist. U Jisu Khrist um don jaka ei ei ruh ha ka dohnud jong u syiem Agrippa. Hynrei ka paw bunsien shabar i kumba u ong ba nga la jan ngeit ïa kaei kaba me batai. Kane ka ai ïa ka nuksan na ka bynta jong phi bad jong nga, ha ka jingkhot ïa phi bad ïa nga ban long ki nongsakhi. Ha ka jingkhot ïa ngi ba ngin long ki nongsakhi, ngin ïakynduh ïa ki briew kiba pyndem ïa ka dohnud bad ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki sha ka ktien ka jong U Blei bad sha kaei kaba phi don ban ïathuh, kin kohnguh bad kin leh. Hynrei kin don ki briew shibun kiba ngin ïashem ha ka jingsakhi jong ngi, ki briew kiba eh ka dohnud, ki briew kiba long pyrshah ïa kaei kaba ma phi bad ma nga ngi don ban ïasam. Hynrei kata kam shym mut ba ngin ym long ki nongsakhi. Ngi hap ban sakhi ïa kiba kohnguh, ngi hap ban sakhi ïa ki bym kohnguh ruh. Namar ka ktien ka jong U Blei ka dei ban ïaid sha uwei pa uwei. Ngi tip shai ba ngi la poi sha kaba jan kut jong ka por. Para bangeit, ngi tip shai ba ngi la poi sha kaba jan kut jong ka por. Ngi ngeit ba kan sa long ka por kaba eh bad ka por kaba shitom bha. Namar kata ka donkam ïa ka jingpynkhreh kaba thikna. Nga donkam ïa ka jingpynkhreh kaba thikna. Phi donkam ïa ka jingpynkhreh kaba thikna ban ïakynduh ïa ka por kaba kum kane. Namar kata, to ngin pynkhreh ïa lade. To ngin pynkhreh ïa lade ban long kiba la kloi, ban pynkhreh ïa la ka jong ka jingim, ban ïakynduh ïa U Blei. Bad kumjuh ruh katba da ka por ka dang shah, ba ngin long ki briew kiba kloi ban pynkhreh, ban ïarap ban pynkhreh ïa kiwei ruh. Namar kane ka long ka kamram ïa kaba U Blei u la pynkup ïa phi bad ïa nga. To U Blei un kyrkhu ïa ngi da kine ki kyntien. Ka por kaba kut ka long mynta hajan hi. Ngi la poi sha ka por kaba kut. Ka la dei ka por ba ngin pynkhreh ïa lade bad ba ngin pynkhreh ïa kiwei. Ka jingpule jong ngi baroh ha kane ka quarter bad ha kane ka taïew khamtam ka long kumno ba ngi dei ban long kiba kloi ban ïarap ban pynkhreh ïa kiwei ruh. To U Blei un kyrkhu ïa ngi. Te ha kane ka por nga khot ïa phi baroh khoit ba ngin ïa shim bynta ha ka jingduwai pynwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh eh ïa me ko Trai ha kane ka por na ka bynta ka ktien ka jong me kaba la wan ha ngi. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad, ba mem shym la ïeh ïa ngi ha ka jingdum. Hynrei me la ai ïa ngi ïa ka jingshai. Ka ktien ka jong me ha kaba ngin lah ban shim ïa ka ba kan long kum ka sharak ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi tip, ko Kynrad, ba khlem kane ka jingshai ngin long ki briew kiban shu ïaid ha ka jingdum. Ngin shu ïai tare ha kita kiei kiei ki jong kane ka pyrthei bad ngin ym ïohi ïa kita kiei kiei kiba kynja bneng. Trai, ha kane ka por ka long ka jingkyrpad ka jong ngi iwei pa iwei baroh lang kumne, ba men ïarap ïa ngi ba ngin ïeit ïa ka ktien ka jong me, ba ngin pule bad ba ngin ngeit. Bad ko Trai, ym tang ban ïa lade hi, hynrei ka don ka kamram ïa kaba me la pynkit ha ngi iwei pa iwei, ba ngi dei ban leit mih shabar bad ban ïathuh ïa kiwei ruh kumjuh. Ngi don shibun, ko Kynrad, ki briew kiba dang ïaid ha ka jingdum. Ki don shibun kiba sliang, kiba kwah ban tip ïa ka jingshisha, hynrei ym don mano mano ban ïalam ïa ki. Trai, to pyndonkam ïa ngi ban ïarap ïa ngi ba ngin kit ïa kane ka jingkit kaba ngi dei ban leh. Namar ka por ka long kaba lyngkot. Namar kata to ai ïa ngi ba ngin ïeng shisyndon bad ban sdang ïa kane ka kam, lada ka long ba ngim pat sdang. Kyrkhu ïa ngi baroh lang kumne, tad haduh ynda ngi ïashem pat. Ha ka kyrteng U Jisu ngi pan. Amen. To para bangeit, khublei shibun ïa phi baroh, bad ngin ïashem ha kawei pat ka por.